Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kat nang ya kisngi kia ki khana samla ga jala ki lanang shlur ban mi shakmat ban sei ya la ka sap ka phong jong ki ha ga liang ga jinglong dait riam ka jing bhabrio ha ga dor ga dar bat ka renyang renyot da ka baya shimenta ha ki rensan Ïakob boper menta ka kenti sakawai ga Theilud na ri khasi kala Shah Jied ban lei yakun ya ga nam Glamanand Mestin India kani ga dei ga Sanwaka surang ka samla lot badang hapdang ka jing pulia ya ka honors ha ka subject political science ka khian ka dei ka kerteng ka baki khot ye ya ka bar ka sien ka banung kong bakan kieu haloran san Ïakob thai babrio ka dei ha ka Miss Cherry Blossom 2018 ka bala long hapolo ha ka bakala yo ya ka nam first runner up nang ni kala yo men sim shu ban lei yakun sasha ka Miss Meghalaya 2019 ya ka bala pelong da ka Meghalaya Tourism Youth Development Society hau bunai rampang arajar khat khandai hamaran football bakur dauki hagani ke jing Ïakob ru kala yo ka nam first runner up bat kala Shah Jied ban lei yakun shakaran san Glamanand Mestin India 2019 ka ban long ha Jaipur nado ka arf south tarik hado ka arf khandai tarik unai lor arajar khat khandai Ladaka kian ka job ya kani ka jing Ïakob kan yolat ban lek mikmat nagari hagaran san jing Ïakob Mestin International but Mestin World. Kublay pibaro ngadi Sanwaka surong masyong basa halau malipulun ngadang ele ya ka BA third semester political science majors na po Sinot College ngadi ka beningkong kakasi banyo lat manlet ka Mestin India organized by Glamanand Supermodel India kabanlong nado option tarik hado ulai phau tarik Jong new banai actually te long image nga yang hiseni wani yang very familiar audition mo for Miss Cherry Blossom tinga pat ngam ko are ma ban long I have that stage fright sometimes nalo ngam paju long paju shimbentat mo hakini ki pageant community long it's like kalong ka sa okay ka balong thamai teendre padi yang khiri le la kale na family menta family la no te ngalit dakin te ngasulit le na mentaban pen kemani ihi tangba hadin pada kalong nak ba nga Shah select tinggal le te hadin prang student tinggal try ban le bha te tare hadin bangala job ekto Miss Cherry Blossom te kalong nak haja long ha ke benai December i May i klan oken long suddenly hadin pada long after long kalau kini ke te kalong kumba ke de dream jeng ite na menta jonga te ngako abang pen beteng mo kato te menta kala de jonga kin ke dream tingai i bakipta poster ki flex e kamto bakan don ke Miss Meghalaya te nga ong ki hayeng hasam nga ong bang ko abanit le ki ong ki penslur be yanga ki ong kili le kim khangra tinga di audition ang tapat tinga Shah Jied turu tinga sa sedang ban le bha taken kalong ba ngashit page na YouTube e kamto nga yat hayeng nga pe hayet nga yat phong heels nga yat nga ong ki men janga pe ka biang ni am ka jingyat janga nga ong ki cousins kini badan hang ni tikamta kan kalong long le hinala diam to long pe tan pe ma menta ka job menta li badan social media lawan pe na to takan ting e kalong ba kini ki barok ki to ki contestants they ki long very competitive ki long ki try ban bano bam ko ban job pero ba ko ban job tikilong kile bha makiru and then long ba I think bakai ba long important ka de ba finchania haladi but kamtam hoble finchania and tang mas ngo ba na long na fidan hi ka to determination ba fin le tharai kan dan ki jing financially te I menja but ki bahayeng janga ki yarap yang long ngam patrait mga dang ni student aga long kani kamla ngimla bane e kani long it's long genetics long ti long kadani ke jeng e na mar ki brio na bar kamtam na Delhi ne kum Central India ki kam Jong
Ti long kadon hi kejing amar beli long baki kila jerong kat ni mengi dan kat ni ngin hap shupen de di heels ne long hapen yakot baki long kadon ke ba long bangi shem jing jar kata te actually long adang li college te ala y class kumba lai bje maximum long kam slam do te nang tu ngapo ye ngadi shai te ngapet long try be banyaj long namar ka jingyaj as in kumram walk it's not easy am kam tam baki heels bejrong le ti nga sedang ban ngapit ngayat haring ti nang tapat nga kum baong ipi ngapit YouTube and all kum no baki shit yat kini ki kum Miss World Miss India kita ba kam he shisho ti ngapit kai ki kum ki juba kutan long apen krek nga long ki ahi ngiru ki topics haki kum ki topics bangi dak ni long bangi de ban se bangin long thora bangin long tip te gitu ki janai Sing pulih sangat tilang nang apa hieng ngasih krek kot kumba shikinta man kasngi na fikre man kasngi te kam den aging ya te plus ba mata balali college te mda kambon kam than chu kumba bon kum pa balali kam school ma bon haki subjects mta tentang lightly tama longa krek bha ka honors ka bangalet te after that pada ngasa krek long kniat kat bayo man kasngi yaki elective subjects jangan and na your assignments ne ki projects kum to ngadang pendap klak nang baduk suk hite yang ngabam lit ngam to maintain ra ngabam lu ka bayo ka bashat hiye ki bam lu kam tam long kam di ke banga promote long ka babaha hendre ngaw smart hi ban bam junk food long tak ngam to maintain diet like that Kila exercise ay ngashul exercise men step na kiem to kijing try kan long ba kam tam ha to ka height bangong I feel long kalong ke kabalong plus point la da fijrong long kum ki pageants le kalong important to be tall te an tharai ba kibre na bar ki kam advanced te haka ngan ong kum fi hi tang haka jingpuli ru jang ki ka course baki kre kalong advance ha banyangi te long hendre nganum kware ban ngosi ne ban pinlong down ni le dia namar ba fidan ka boble and ke ba fila pin kre ngatip ba long ka boble kan long ke ka babha he ada ngam job makanaru long ngayo ngakmen bat ngasngo rit bat ngasngo long ngai ngoma ba ngayo alat kat kini ka opportunity banyo lichte man ong kajing puli hining kong kalong ka bakam kongsan kini ke bro kilong kum a part of ka passion ka jong fi ma side passion film la ban chujit ya ka way long it goes hand in hand with each other Nalor kijing puli jongka kani ka samlalut ka penut poru haki kam yela kai sport bar kham tam ka jusung tunat ban ruai tang shi klip ma ngapai shapi shi klip ngami ya pi ngayoi amit ba jam ba sngur kal saudong pi pai jink men kita wya nyang kin ja ki pa jig jag hakap kisla bamla banyoi nyang me ding kita ba klik klak kum sirniu ki klot bashut ba haki Well, I heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this: the fourth, the fifth, the minor fall, and the major lift. The baffled kings composing hallelujah, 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 hallelujah.
जादू कर दिया तेरा बन बैठा है मेरा जिया जाने क्या होगा क्या पता इस पल को मिलके आज ही ले जरा मैं हूँ यहाँ तू है यहाँ मेरी बाहों में आ भी जा ओ जाने जा दोनों जहाँ मेरी बाहों में आ भी जा You've given me a million reasons to let you go. You've given me a million reasons to quit the show. You've given me a million reasons, given me a million reasons, given me a million reasons, about a million reasons. If I had a highway, I would run for the hills. If you could find a dry way, I'd forever be still. But you've given me a million reasons, given me a million reasons, given me a million reasons, about a million reasons. I bow down to pray. I try to make the world seem better. Lord, show me the way to cut through all this worn out leather. I've got 100 million reasons to walk away, but baby, I just need one good one to stay. Tengah kerpat ipi baro kipat ba ban kershan nam yanga kenang bangan yo banwan ra ka buram bat kanam ya ka jat bin reu ba ya ka jelahi baro kawai ku bless you bon